Kasur ki pai ba lingba ke JAC na lightly ki polling station ki bakan thup ya kamise maus mai bat lang dong dai ha ka jingelang pai ba ka baar ka blalong hapo ka shnong nong mise Mountain Road Civil Subdivision West Khasi Hills District ha ka arpway terik nailor kalapin sawa jambiang banyai persya ya ka jing penrung jubor ya ki arpway teli ki shnong ki bahap ha ki te ki lightly ki polling station Sharamrai Jerngam constituency ki bajudan barok shikata ha Mountain Road constituency ha ki election MDC. Ha kini ka jingelang bon ni kinongren kila persya e ka jing penhap jubor ka selection committee klem das ngap e ka sur jeng ki pai ba. Ha ka jingelang pai ba menta ka sngi kiseng bahalang ni kini ki than kila bo e ka jing kli e ki MDC bat MLA na kini ka than. Hatu don ayu shalindet jong ka jing snap menti jeng ki halor kini ka jing dawa ba syong nia jeng ki pai ba ni ki arpawai teli ki shnong. Ki pai ba ha kini ka jing yalang kila pen pau ya jing sngo diaw bat jing sngo si shikat dei e halor ka jing e do not ka KHADC ban wan ra biang ni ki arpway teli ki shnong ha ki lai teli ki polling station kumba julong barosh kata kinoyalam ka JAC na kini ki lai teli ki polling station kila pen her da ki jing tho la arsin arwat bat kila kendo ru markmat yo chairman ka selection committee ba PNCA ha kini ka jing yalang pai ba larai balada ka KHADC kam sngam ki pai ba kinwan tur sha office KHADC ha shillong bandawa ban penne ki arpway teli ki shnong ha ki lai teli ki polling station kumba julong barosh kata Mokhndiat nagliang jongi ka XYC nong try circle haden bangil yo I ya ki khubor ki newspaper ki news langba na ki noyalam jong ka joint action committee ki likely ki polling station ki baha po ka misai langundai bat kamau simai ni kong kesai ni ladon ka ji perkat benya hapo baying habang yo I ya ka jinge jong kini ki likely ki polling station ngiru ngilami sakmat ban ai ka ji kersan hapo ki khubor hapo ki news ni ai ka ji kersan ngim dai bani ai ka ji kersan ka bagi su ai kan di mut hanrai ngila bisar punya ya ka jinge jong phi ki pai ba hapo ka ka lai teli ki polling station abangi ya kade kejing shot jo ki arpway ki kishnong namar gisko tu lara pi supada jubor yangi sudung Sharamrai katon ke ating kaban sejia reina kaliang ke jopi pihapan sim ni ke jikikli nakaliang ke jongi ke sengkir siu indon ki ketin kiba Kren Shibun hakane pon reng kipok kinweng yopi kinoilam jong ke JAC rekat kinoilam sudong kisodar kisketri bapin nang ya syakmat habai dai berkane ke kam nakaliang ke jongi ke KSU ngidon rekat bapi bat ni kloi bani ai ke jingpular hakmat jongbi petba ba yin yetre lang nadu mata kasi kublai Shibun balai ni pomi kene kadau kalong ba mensua ni don ha Mountain Road constituency ha ga jing tebut ya ga MDC election ka bala dia nre menta pade ki la pen nre jubor yangi klam kano ga jing monjor jongi ki arpoitli ki shnong lane ki nongik mat ki soda ki secretary henry ki la le jubor yangi ha ka ba ki la declare ba kila select lene kila jitini pan panuan no shaw Ramrai Jerngam te kadau kalong ngala tho shai hangne habaner lada bio I te se pinda I bhan to kadau ko ba ni don ban ni shong manta kasni ban lom ye kane ka public meeting ka ba al lane ka second public meeting ka ba day hangne ha mesai polling session kadau ba dausan kalong ba kini kinongelam juni ki bedai ki selection committee bakli da uba PNCM nangta kumjuro UCM ubadai uba penyacing CM bat kumjuro kutu ki court jong ji jong ka selection committee kila penhap ini hadin arsni anda ka delimitation committee kala declare ne kala penbena ba yakini kisnong arpoit li kisnong ki hap ban le ki hap ban ne haju ha Mountain Road constituency
Nrehadin arsni isnyopla bat isnyolono ba tipsyu na kadawayu bat kadong ayu shalende na kaleng zongi yimtip bat yakata kitip stang ki uba PNCM ubadai kum chairman jong ka selection committee bat itu ki badon po ka selection committee ngam tip la ki dai ki EM la ne executive member jong ke HTC ne ki dai mano ki ba ngimda tip ne ha ka dai ba itu ki member jong selection committee ne ka ba kam tip hangi hi kinong yalam bat kumjuru ki pai ba jong ar weekly ki snong ni tip ba tang yu ba PNCM ubadai ki du jong ka ne selection ne ki nongjet ban penhap biang hadin arsni da delimitation committee kala pene ini syak motion road hadin arsni pat ipan hap no jubor ini syak ramrai jernam kadau kalong ba balai nyim kwa ban lek sete ramrai jernam na tharai phi kilong kmi kiba armet phi kilong kmi kiba kimla syu ban yat ban yeng khamtam hakini ki juk kibang idon e surok ko pha kibang le lekmi ban lek chayo ban lek chahat ban lek cha kasia CNRD block bat kumjuru shakino kino jing don kam jongi ibang haban yat lengba da kali lane da ki saushaka ne ki ashaka hakini ki por nanta sa kawai pat kadaw kalongba baladang yat ta kitaro kalongba ladang lek charamrai jengam kajing e kajing genjar kalongba wat hak to kasni